Keblai pi baro syakatup kubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san mentah ke sengi kilong. Pediang buram ke West Janja ya ke Dong Musa Meglai Games Jawai. Syai kedar ke Maulai Nong Maliling Ba Usolar Tower. Kenduk mau siang kipai ba ban register kendo ha KHADC Ot ke Kenam. Bat kitbok ke Southwest Khasi Hills District Volleyball Association ya ki samla syaka Meglai Games. Badminton in Pashaki Kubor bakam banya. Kadong Musa 5th Meglai Games balakin tha ding do Ministry Ketenat Sports and Youth Affairs ubak syakliar wajri haga kendai terik kulalin kot Shillong kala yuk kejat West Janta Hills District Jawai haga bagi samlai lekai athletes ke district kilatan lenti yakni ke syarak nado umulong syadu yaw musiang Jawai da ke jingkin hoi risa degi surbajam hadu balajan kat ke sahid bening. Hayau musiang lepin bot da kejingelang belingkot ha kaba uba wailat Niki Shilla MLA ulat kitbok ke barok ki samla ne keni ke district ki bani shimenta ha ke lempung ya kop beper hatura. UDC ke West Janta Hills uba BS Solia, USP ke West Janta Hills uba C Sirti, ki opisar ke tanah district sports na nongston bat kli riat bat ki pat bat na nong ba Jawai kila don lang ha keni kejing pediang buram dia ke Dong Musa Meglai Games. Hadin ke jingelang ubak wailat Niki Shilla ula IT ya ke Dong Musa Meglai Games ha ubening star lingkoi international athlete bandra eka syatura. Snowbha banwan hang ni hajan rang ban yo ban chim ye kan ka touch nai MLA badan buram jami Isa tu ban din kerpadi yo ro yo e ke jik thapti hai ni por yai nanti nado khat san terik hado arpau terik uniu benai tanya kecing thapti sechisin wakani kecara kato lana uliwan naga negara ke district yang ini ulai gaucha chatura dai bopsia wai ki katte kani ki hok piga kini ki events lani kini ki program ki organize daka state government lengbaga sport department bat nga kentu bat ham practice dukat uchwa dan hi kini ki games bon sen nga lai jo hi nga kan mo man I dat embat ki por chwa chipnai chwa ka sports dang ite sedang mulai pet step dang ite sedang practice Henry nga kentu ya pi wa man kut kan yu mekala games le snya ba ham penkut ya ka training ge yong pi ham penkut ya ka practice ge yong pi ne ba nga kan mo wa ong we na u athletes wa pau nam yong ko perthai u te to u Usain Bolt fastest runner yang kepertai. Orang kepertai cenagi yang ketai dan hingga kendi second ko ngap hedo. Hai tu Hamadan. Ki cenagi yang ketai dan hingga kendi second ko ngap hedo. Hak tu Hamadan Henry Kim cenagi yang ketai ke cisdam ko ngado ya bau pentebit nei bentau pet yang ketai ke kendi second. Tenai tai dau pi la hamut wa to uye uchna perthai do praktisi chibnai nene chitia MK bu continue ya kini ki praktis kyong I ban nagaliang kyong I neliang nga udisi dang ya paromi ne ba da jo le hi le wa man dep gani Meglai Games I dau penmani I ya ne bentau le burom ya kitu ki medals winners mo kam jo le ini bedep Wat kam jo le dang perkhadi wo DSO dang perkhadi wo WJDSA wa kamon utho ladi yo race for ni ne benta wo thet ye kitu kitier khnang yo yo pu practice ne ba ti ba ibon ki kinja events le dapai kam ga archery le ne ka boxing le ne em ki kintu ki kinja ko em kam fi ki equipments te ki equipments to man ki gosat le ne ki kitier go practice to man ki gosat
tadang ye perkhadi boy yo pen money ke program wo raise fund nei benta wo yo utet at least chi set arset yo em hapok ke district ke yong i knang wai wan por ki kwa one practice yo pi u practice yo pi u pen tibit ye lade nei ba kun mo wa lai pi chai tai how MP tura pim to lai present pi ye lade chi me Henry pi represent pi ye ko West Giant Hill district yong iแต่เด็กนี่กินเต้นmemang dia kuat open jrongในบะเสียงทุกกันนี่ต่อก็ very important time ยากิ players กิยองอีและนี่กิ athletes กิยองอีแต่งานเป็น slam day ยากิลำยองงานในบะโยโย่ผิว practice โชว์แต่งานลังบะก็ดีกรันซันกิดบกกิดเวียงเอาอย่าวรอยาพีบัดงานเอคุเบลย์เละนาดู chief minister นาดู sports minister ยากิ official วรอกิวดาชิมเขียว่าเป็นมันยากันนี่ก็ไม่เคลียร์ games ในบะมันโตกุสุกBat mandalai bisai tai langa karpat ya pi hampai dukat yauduna. Hampai dukat yauduna ya mana pois ta ang pidem bang bulu udai. Ade ijade ba coach in. Ade ga yen nep dagawa kam te kam ni. Snau ba hampai yauduna ne ba kan ni tok ka jing perchang ge yong i. Te yuluti kat wadang lai snem dang ye cho i upen pentebit la ne pen miet cho. Te dik ni ki contain sachisen tanga e kublai le sachisen yo DSO yong i. Wada cak hiau penman ya kini ke program kejingnya kerek lang nado DC USP yang i rock official yang ga WJDSA ya ki association you pair you ya kerek lang rengkat tengah nagal yang ngasa cisen kitbok kirwang IP wa yuluti ya ngach ke mo to hak ar pautrik ke closing yang ke Meghalaya Games wa ka West Giant Hill district yang i uman go chkmat leni uman go kanongjok ya kini ke 5th Meghalaya Games ko man unusnem digni continue kajak e kublai chibon chijar UMLA kanot Shillong uba Adelbert Nongrum hagajan made kendai terik kelalengkot ulakap ribon yu solar tower uba sun bulb ban pensyai kashnong bat ye ki harut surok ke maulai nong mali habakren hagajingelang belengkot hagati kejan made uba Apple Star Maulong sket free nong mali block 3 uloong bekejing mang pisa na UMLA ban penyo ikini kilait kalong kejing mentoy ke bakraw ye kashnong lamar habadon kam jing shai ki kam sniu ru ki duna ha ki imlang salang mar kasngan kelit kawan jang ki briw hakini kashnong urang ba shnong maudat peki uba BR Kharmujai ulai kejingero bajing sngongo ye UMLA ubalas ngap di kejing kerpa jangki bat ula pen urlong yela ka kular ha kejingkren uba Adelbert ulai thu bo new tower ulayat limti ling babun kijing ye ubalade ban penyeng nadu kisnam arjar arpo we ulong kum UMLA ukhot ya baro ban netre lang na kebenta ban kenti we kebaha kamiat bat kejing sngan hasnong hathau habaro kiliang Yau new tower la Beijing lut naka scheme SUWP jong snem arjar arpowe ha kejing lut kabakot syaka sau pon arpo lak tengka. Rumah snong yungi so sky ni khot it ba duriang. Tre la slam naka kam snong. Ngalong general secretary modat petir apo jong it. Yo ni tre sibon kam Sudrat nata ke be bot ru ya teng mat kampen bhasu te na mata ki tak buram kini gramba menong mali bro away sekali madong ni dan lang 1 2 3 te kini ke pai paret mali juri ba wan ra ya kini khaimas kade ba state bro away kam Pat yoi keberadab satu Muslim dia ka Shillong North kawam beras kita yang Mokal constituency bagi yang ni ke Vision dan ayo ni Haimas naman ta ni ke FCI area hang ni ka Bonsen ka wanra jinge ka normally 3 nak jing jag bobon ka bagi nong sim ka bu sim hara ka jingdum bagi syong sekali bat tidak sungto hi kai ka kam bele ano ka kam ka bele ka jingdum ka dai ka kam ka badum digipon di complain ki hura dikene ka idea ka buan hau MLA jong ni rai nu Haimas bengi yang menta ka wala me na do menen bat ka wanra i ka jingshai ka bakraw ha ka imlang salang ha ka lai kawan bat abadon ka jingshai nakaliang ka light nong kam snew reu kan riang usan rai
kata kalong ba shisha ngi takadaw yele man pin shai kisnong gitaw jungi bat ban yele ban bu wat nala yeng man pin shai ru bat berenda bat lenti snong namar hawa shai kadong ji sngan te nakaliang kada dong namali 3 ka bang involve ba ni mi ai kublay bang songo yo amali jungi wala da umdon hakabor hak ruling ban ongno umde minister nrai nakaliang capacity ko man re yaksaj yele sitom yayai met hakipor ban bu igi solar light nakadong mali 1 2 3 or terang ke ba hak islam sedang lihat kata-kata nrai hiru ya terlon nang mangi sya sitom mamenta ki solar light ki ayang keleng jong mali boroway 1 2 3 te nawata kadau saunu haimas uba day ya baro kasilong sundan day tang modal baki baro biya nang ne unong pulo mauro pumori kibai kenang nang ni ka jaga ki haban ya namar ka day ka link road bon ki ya limbang ni ka jaga ma kham nya ai satai sha mau khar sha jiao bat ki man ser wat ka jingai ru unrei ka traffic am da day ka ba te na kada bon sen pat bar ka don ki jing dum don pat ka jing so tieng joki nong ya kali kham tam ki kan thai vreo ku mi nong pia shlong ni shami ni ki ke te menta do install do new high mass bat nga ngai bang apil ni ki marjan bar pa bat baro ki bayat nang ni ka jaga ki nya pe lam man maintain man sumal bat kumun siong no ya presenya la penitenat katto bat ki breu ki so thu ya ka jing shai bat ndon dong pensdeu don nong kawang don nong siat nomor dai kila nang man appreciate ya ki lighting effect ki balong ke jiwen toy ka sinong ka thau ai ku blai si woni on minsa bulan buram bagi ngai scam pinang kan mau ha ya ka ni ka sinong jogi ka ba pinang ai shu ki wei wei ki badon kam ha ka capacity jogi ku blai si bon amale bulan buram pakna pul ibadai skatri jongka normally 3 8 pau ba kadai sha kajing sisa kajing dongkap na kabanta banyo ya kini kajing sai nang bangin la ban rat ding khong ya kijing dom nang bangin la ban be sa jangai ya kita ki bor ki patmu ban penting pen smith pen siir ya ka sunong ka thau ki mlang salang bara ka juko por kumbong kinong keren akhmat ba kini ki dukan ki belong marjan ru menta ki lapli dukan adu spo biji ngaso ka de ka por ka baki sunong ki thau kuleng kari kasi jantia ngimdei ban kimilenti bagi dukan kin khang koloi ngimdei lade ban kentu ban ai special certificate ani ka special recognition na ka banta ki dukan ki bala ban limit ban markat barang la ban limit kata ka jing singan kadang dot ha baro ki banta ka sunong ka thau hajan ban hajangai ki ban ani ka por nanum kwa ban sim sibun ka por namar ngej kem bani ka mit ko bala penpau ira ba sunong jomodat baki bangilai penbet khang bakade ka por men mit ka ban kham ya hap ya ban pleru ban inaugurate yaw new high mass yang ngej kem bat nga penpau ka jing songu na ka banta ba phila long ki bakloi watani message tang nai mobile call ya phi tang na ki sisngi na pentep bat phim sem la kantai namar ngam lakwa kum emali ngam kwa ban le ki pandal bahe am lakwa ban khot bon ba kin ki priyo ki pai ba ban lum nani banyale ki grand function nrei ka jing angnut jong aku memali ban ka jongi lang baro kadai ka bangin sna om ya ka pandal na ka banta ban penkup buro milino nrei ngin hap snai ka rensan ka pandal kalong na ka banta ka lawei ki long din ki pateng ha baro ki banta jong ka jingele ha ka jingim ka bangi kum ka jai pan riu ya kendu banta de nganum sim sibul ka por tai ni kentien na kadang jonga ai ku blai pi sai sien tham da jer karteng su wei pi wei ku blai sibon bangi scam Manu hai mas sunong ka jingker khu na ka banta ka sunong mulai modat baki dol par sunong bro kuwei ka normally 1 2 3 bat ya paro ki baya lemba kani ka jaka bakanong isa ka jing singan bat ka jingker khu lang yang ilang paro kita ni kentien sai sien ku blai sibon bat ki kam ke brang dai banyak sekemat ngap khot bat ngapan ru yang jingker san ka jingi trai lang na ka banta ka bet ka biang kham tam ya ka sunong ka thau bangila ya ka ban trai daka hok daka sot kham tam ya ki skip
nakabanta kabit kabyang choka sinong hi borok koi bare constituency borok koi dan hi jimtian ai tulai toblai don kat bangku nai borok tulis Kasing San Hima Khun New Trip National Awakening Movement Knam Haka khatway trip kelalengkot kala ujor sya KHADC halor ki babon ki jing bagi pat baki kendo ban register ki jaka puta jengki district council. Ya kini ki jing bala od ki pat ba ka knam hapo ka jing lam jong ba Thomas Pesa kila pen pau khmat usi uba penyat sing si. Kinong elam ka knam kila od ba barok ki snong ki rat ki hima ki bot renti ya ki jing penyat jong ka KHADC. Bakta bet yo pat ba. Te ngan subri fipi kawai dan kawai benengkong nila pensnyau ha CM ha kabay day bata Khasi Hills Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Act arjar kawai pi kene ka an ka ailat no ikipat ba menta bakin register ki kendau ki jongki hapo District Council kanoba haba kidon kampat de kino kidon kampat ka bang ru ka pensuk no kuma kalau menta namaro kene namar jo kene ka an ni saya ada banuan la kam shua ba hagi post na mensua harin nyo post na mi yo kumi kene ka an ka ba ngila pen scam ko mingong council kalong try ka kendo ko siya ring so si bakla slam ring so komen bakal awan pada ni kemau ai borom iba selai ba saindur ni iba pampu ai hadwar blai bat ngai borom lu ya ka KHDC kabla saindur kene ka di kene ka an hi kabatai sapang kumno bapin register kendo kisya buat District Council kabatai sapang kita kidor ter heneng ilap pada ngiyo ko bigajing ujual ka complain pada haba ki paiba ki ban sim ki kot ban kam ma la da kene ni kidor bar snong kidor bar right ka hima ban one register pat ada council padan kajing let's say kajing bamjat bed nomor kene ke akhi kalak batai bakahima katno kalak bansim karai katno kahima katno ada council katno kansim kamun suai niksana nuksana kawai nak ikot ki badan kam ya ki paiba bakin register ya ka jaka ka jongki hapot council ki habdan ya kata dulur pen scam ke bahab yo no po ka hima te kene ka ak pada ko ong ba ya ki jaka ki bahapo 1000 square feet banyo ini ka dulir pun scam ka dor kari 8,000 tengkah ya ki jaka ki bahapo ka 1000 bat ha bo ka 10,000 apa dengan san bat 10,000 kadai 1000 san sepat tengkah ter tak don ki dor henry ki don kejing ut pada ba mentah pada lada ki pajba ki lek ban pan dia kan dia ka dulir pun scam nah kahima pada kasim da ka dor ka bahe ka khen baik da square feet tekani ka penjenjar ni so thu ba hak kapor bam don kene ka an kahima ru ko ju register ki jaka tengam tip ba kahima ka sim ni kata ka dor square feet ka dor ka bahe ban pen register ka jaka ne ban ai tang ni itai dulir pen scam te ka jing pen sai pada kadingane ba namar ba kene ka an kala don kahima kam don chu kamla chu ban register ki jaka hab register be port council mar kalong ka ba susi ba lada uju breu ya ka ju ka jaka uhab register himaru register hapo ka council ru ka jing lut ka babon te lada kadon ka jing jerwat ka jing syak pentut jing syak penuen ke bakum kini lese ki babon ki pajba kini register ro CDC office te ka jing wan jong ka an pada kayap no te na kalyang apa dei bakani na kalyang jong iba penyat CM i laong ba kinsa sim kya ba kini kam bat kinsa communicate pada bat ki bor beri pet bat penbaik ya kani ka jing hurura kendiat bat ka jing ya keren kalong basiswa kalor kani ka mat benengkop Ke Southwest Khasi Hills District Volleyball Association hakash pautrik kelalengkot kala kitbok ye kirang bagi thayele akai volleyball na kani ke district haka Meghalaya Games ke banlong hanong ba tura Presiden ba 11 Sin Wanyang haka jingkren uloong bagani ke di kesin ke beningkong ban shimni kisamla na kani ke district syaka Meghalaya Games kisamla na kani ke than ke lepin pawi ke jing tibet banile akai volleyball hakis nembalalit no Ulapin pau ke jingkermen begini ki samla na kani ke district kinwan ra e kanamla do na kani ke lempung yele kai. Ulakin turu ikini ki samla ban ri kendong yela ka burom ka akor habaro kiliap. Tura nam ta kam ikhle game. Nakalang jongi kum ka Southwest Khasi District ngi pau ka jing ngokmen
ya keba kane kadang long kasian ke kon nam ta jongi ya keba ngiyo ban ya shimenta ha kane akum kini gijak jingi lakai ya keba baru sekata impat judan kinu ki tournament ya keba ki samla jong kadong kathan ka jongi tang kadong kathan ka jongi reki wepat ki prasamla ki bodon ya kane ka juk ka sap kompong ka jingi lakai volleyball apo ana ka stit ka jongi ki impat yo ban ya shimenta hang no kane kadang kasian ke kong nam ta jong ka volleyball discipline ya ke bangin yo ban pen ke sap ipong ha ke jingi lakai ke bonong tura ka mikle game te lamba jong kane ka por ta na kaleng jonga kumu presiden jong ka sabwas ka sil rusik volleyball asian na priang sopan ta jong pilang baro kam ta mikli press media ku dong ngi ha ke por ha ke bede bat kane ka discipline ngi sngo bangi ong ba ngim sngo long ngim sodu jingkermen watla ngim pat yo I daki nuki lat kilenti ya ke ba na kaleng jong ka sarkar jala ke jongi kan shimkia ha bede bat kane jat discipline han regi mi lenti bat ngi kermen scam ba nang ni syakmat kin bon ki tournament ha bede bat kane jat discipline kenang ba kan long ka jing mentoy na ka benta ki samla ki baron ya ka sap ka phong om dai tang ka district ke jongi kam tam ki samla jong ka state ibar ka we bat ngi kermen scam ba sin ka sngi ki samla jong ka state ke jongi ki samla jong ka dong than ke jongi kin long ki klor ki bapau ha la ka jong ka state ke jongi ba kam tam ru shabar jong ka state te lomba jong ka por mta nga sai sin pat nga penpau ka jing kublai kit bok kit wiang na kam ta jong pi borok ki players kan thai bat chenrang aba pimi na la ka jong ka shnong ka thau na la jong yeng ki sem ka banong kong kan mau la ka jong ka akor ka buram aba pilet hang no pen ya ka akor ka buram ka jong pi syaki we pat ki jaka ba pilong ki nuksa ka babha na kam ta ki we pat ha ka jong ka por akun tukun pham nang ta jong pi ki players aba pi le kai pindon ya ka mensim jong ka jing trestom ka jong pi ha jing le kai nang ba pinla ban wara nang kong elade ban long player ba tebet ba ka jong ka por ban wara ya ka team ka ban long kanong job ha pangil simenta ha kanong kono tournament di season 4 ngapan pa ka jing plan ta jong pi baro kam tam ba delbat iba serbok bila don bental lembat ngi ha ka por mta ban ai ka jing kersan nam ta jongi ka asion kublai kerpang nam ta iba ba di tersan nang do iblong itu ni khot jong ka asion ka jongi iba deng Rutherford ha ka por ilong jens ka 3 jong ki isu ha ka por ilong itu khot jong ka Southwest ka sil district volleyball asion bar kam tam i madam balut ya ibal don kan lembat ngi ha ka por ban long ka jing aimen sim nam ta jongi lang baro kam tam nam ta jong piki players nga sodap da jing kemen ka bakraw ba ngan yo e kani kalat ban yo ban wan ai kublai kit bok ki yang ya pi haswa ba pin mi na kani ka district ke jongi ban lek hati potura bat ngarawan airu ya jing kit bok ki yang ya pi kum ki samlai lekai kirang bat ki thai lekai jong ka district ke jongi ha ka ba nda ka jing sim kia jong kinong yalam ki jongi jong kinong yalam yung ka asosyon ki coach bat kinong kersan manari-nari kilayo ya kani kalat ban mikmat ya kani ka district ka jongi ngasngo mangadap na kajing so sarong ka bakraw ba hakipor ki baladap ilui I bakal adon kaway na ki tim volleyball na po jong ka district ka jongi kabalala ban leje simenta wat sabar jelaru hakba menta ngilanang yai teng ban budin ya kini ki maumer ha ka bangin wara ya kanam ka buram ya ka district bat kamtam ya kani ka mau kurwat ke jongi hey Kanong aiktin jong ka All India Congress Committee AICC ka Anuma Acharya ha ka jingi kendu pikila pathai khubor ha Shillong ha ka khatwei terik kelalengkot ka lepenram jore ka jing senshar ha ka BJP da ka boong ba ka jing senshar ka BJP ha po ka ribat ha ka jilla kam sham lawan ra jing mentoi AA ki pat nong shong shnong jong kari kala kedawru da ka boong ba ka jilla Meghalaya kala kenrei ha ki kam khai BA nyu do yong bat kiwe ki marpo kendo
Kanuma Acharya kalakentat mardori ke jeng kenok jeng ginong ilam keseng National People's Party bakaseng Indian National Congress kalahir arsut ke jeng ilam jong Rahul Gandhi. Kalau ongkum kini ki kentin kenok Kim Don Nong Rim bat Kim Long Setia ki pasyong nian ni ki berondor So, learned and enterprising, you all know that it was all Jumla. BJP is a master in no master strokes. They are master in fake narratives and agendas, and that is how they do it. And their sole motto is to acquire the government again and again and again. They have nothing to do with the people, because in your own state you see what is happening. Deforestation is a problem. You have so many natural resources, but all are exploited. Illegal coal mining. Your state is suffering from that, and because of that you have floods, you have landslide. Like they have ruined the Uttarakhand, they have ruined the other side with lot of projects. The natural resources and nature has to be restored. So this is how they do it. They extort it like money. The nature also they extort like money. You name one opposition leader who is as fearless as Rahul Gandhi in asking questions to the government. They are so afraid of him that they ruined his image. They have spent crores of rupees to ruin his image. Everybody knows that. The Bharat Jodo Yatra has changed that perception. People now know that he is one person who comes from the family of martyrs, and he is going to take the country because he loves the country so much. It is Bharatiya Janata Party, its motive is served when somebody makes that kind of statements. Bat dak itu ki khobor ngila poi syakabukut tak hadu benginde syambiang kublai shibot.